jingpule na kitab ujona nongethu lupa kalnong kabalai khot iwei hadu shipong sashi sien utrai ulakren ha ujona dopen khre bende chaninave shagata kanomba bakrau dopen pana haki ya khubor bangala ayapi kumta ujona ulapen khre bat ulale chaninave kumba utrai ulayathu hau kaninave kalalong kanomba kabahe la shimpo lights ni benyat lingba jungka ujona ulasdang benyat lingba kanomba enda ulaya chisni kenti ulapen bana hapo saupos ni ya kaninave en sapenjan kinong ninave kilanget hau Blei kilaya kutlang bo wei ubriu udeman sha jingit bat kipat baro nadu ubakrau tam hadu ubaretam kideban phong da kijain berni ban pen i ba kilakilla kabamon haba usim kaninave ulayo snow shaphang kata ulayeng joit naga khet jungu ulalau ya kabarandi ulapong ya kijain berni bat ulashong ha utpei upa kajing pentem ha kinong ninave kane kalong ko hukum na usim bat kirangpa hima jungu ombet manu banbang ai ya kibriu kijinri bat kilang rod baro lamana bakim dei banbang ne bandi baro kibriu bat kimrat ki dei ban phong da kijain berni manla ubriu udei banduai da shisha ha ublei bat wei udei ban ino ya kilenti bamman bat ya ki kamsniu pa ulale le se ublei unkala jimon le se ong pitar shu bat ngin yam ublei ulayo I ayu kilale ulayo I kumno kila ino ya kilenti bamman kumta ulakilla jimon bat shim le shu ya gata ka ai bashir khai kaba ulakermen banle ka ktien jong Trai kasam shispa laipo kadkhot iwei hadu sau bat hinyo hadu pran nat Trai ka liu long ngaperta shame ko Trai to snap ya ka ktien jonga to shashkor ya ka ktien jingkerpat jonga lada ko Trai mekhen ya ki jingle bamman ko kenrat manuken bala banbiam Henry Hamidan ka jingmap nakani ka daw ni buram yame kumju ro maphi ko Israel to kerben ha Trai na ba ha Trai don ka jing isem ai bat ka jing pen im ka ba kerhai te an sa penat ya u Israel na ki kambam man jong u baro ka gospel kat kum ulukas klenong ka bashipho kat khot lai phra hadu sau pu a kat ba u jisu udang let jinglen bat la ki sanran ula wan poi ha ka wei krishnong bat ka wei ka kantei ka bakarteng ka martha kala pedang sumubha yu halayi kaladon ka para ka bakarteng ka maria ka ba la shong ha ki jat Trai bat ka ba la shashkor ya ka jinghi kai jungu ka martha klaling a bat ka bunkam ha ka ba pynkhreh kumta kalawan bat kala ko kinrat hato mem sudnyo ai ba ka para jonga kala ino yang marway bantreya ki kam ki jam ong se bakanman yarap lem yanga Trai la jubab yaka ko martha phi khuslai bat shitom jingmod shaphang bun ki ai Henry tang ka wei ka badan kam ka maria kala jiet yaka babahatam yaka ba shimno naga ka gospel jong Trai